Shubor nakaslem jong udongsan hima. Presiden Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People mentagasngi ka arpunyo trek ulber arajar arpulai. Habakren bikilat patai kubor ulaong bakaseng mentagasngi keladap anya kendu iki bedekmi ya ka post manager general haki post office repair ki bahapo katan chate lamikni manyakren hlor ki kam ki balan. Badan di ulaong bakat kum katup ka balayo layu i batang khatsan ngut ki khasi kiyo ya ki kam nashispa iwe tali ki kam balat tali. Kumta kaseng gadang wat jing tip bakum nu kibri ki bawat ni kiwepat ki jala ki yo kambun. Kaseng ning bau presiden kala ong ru baka kwa baka sarkar jala kan chim kia ban tap kam ki nong shong shnong bapura ka Meghalaya haki kam ki balat thali ki post office repair khnam kan ailat ya ka yo kam yo jam ya ki khon samla ka jala. Dikendiat ka bang ni kren ni ka topik kalau mata ka sngiru nang kalian joka seng ni lawan menye kendo ya ki official jong kan ni ka postmaster general apo jong ni ka north east region banyak kran chfang ki post repair ke ba la penlat mo lingba ki online exam te ngi i ba kani ke recruitment process kat kum ka list bangi i bangi yo kalong ma ha ka jala ka jongi apo ka gerel zone ki post ki dan sab khandai tli ki yo tang sandali ki jai ben riu garo hapo khasi jantia pat ki post ki like kamba shispa iwe ki yo tang khasan ngot ki briu jongi te ka penlong yang kum ka seng bang hap anwat benya ke ka daw ka ba pen orlong ba kumno kita ki jai ben riu wan nabar mo ki ba apply na shui ki jaka namar ba house nam arjar khan riu ka ade hi ka rai jong lingba ka central government bahkan pelong no daka ni ka online exam daka ba select on merits mut ban apply online select on merits kan tika ni ru kirang ki post ke no ki post manager je ki post office hamala kaleng ki jaka te khamtam ki thain nong kandong tingi i ba shibun ke jing e ka ba ki pai ba ke nyakan du ki thain nong kandong la ki bri go na po rithor ki wan menteri seni nama badu kan non kata communication gap nomor ba ngi ba ki beri ke banabar ki bathap ini kamru kata ka communication fluency ki kamdan kamot kimnang man kren khasi bat kan pharang kamnang ki de bentang manang kren dakhar tike bangi lap mangi na kalyang joka seng kolong ba hadu mentaman ne ka khasi and Garo karang ditang associate official language kampat dia kata ka official language joka state kamu ginang op ka dai baik ka english ketika official language joka state hari ka khasi wijantia ka deka associate mo de den ta kadau kolong bangi hapdeng bangi kendu ya ki brio jong ka nika post office ki kila batai sha hangi kolong ba de na kata kadau ba bali hapo ka state Mizoram hang tu hi kolong ba naka state government hi ka official language jong ki hi kedi mizo te kamu ki bri ki ba apply hang to ru class food amnang kan mizo mento ba fin apply ni ke post te kani ru ki ki ba ngi hapan kum ka jala ka hapan perkhat thamai namar ka dika benta ailat ai jam ki bri jong i mon bangi tip ngi mentale te lengba kan ka tanat post office kin meet ki spatli ki post te la ka state government kam shim khia ba kan kren sarkar pedeng ba kumno ba yakini ki post lingba ki post office ba kumno ban thap ino tang kini ki domicile citizen gen jong ni ka jala ka jongi gen komot tang kinong kumot mo ki domicile mot ki permanent residence jong ni ka jala ka jongi gen khanang ba karkom trikam jong ka post office kanom thot bat kanya biang lot barok kan te kani hi ka di kamram jong state government omne junjunoro te takadaw kolong ba na sosun e ka jala la jong ba katas nem wilayah kum gini ki ngimi hadu mentaro tenre to na kala kaseng ha jingya anti ki jongi batang khandiat por long iwa ini tengi idang bun si bun ki jurna ba state government kanang la ban le na mata ban create more employment ban play ki la anti ban ai kam ajami khana samna ka jongi